MeghalayaPost.news. Ki nongïalam shnong ha ryngkat ki paidbah nongshong shnong ka Lum Nongthymmai Byrnihat ki la pynpaw ïa ka jingkmen bad ka jingsngew sarong hadien ba u Bah Sosthenes Sohtun uba dei u MLA ka Jirang Constituency u la ïoh ïa ka jingjop sa ïa ka election MDC 2025. Ha kaba da ka jingsngew burom ki la pynlong shnong da ka program ban pynkup burom ïa u ha ka 8 tarik u Lber 2025. Ïa kane ka program pynkup burom la pynlong ha ka ïing dorbar Lum Nongthymmai Byrnihat ha kaba la sakhi ïa ka jingdon ryngkat ruh u Bah Sosthenes Sohtun MLA MDC, Bah Ïaineh Wahlang Rangbah Shnong, Bah Wigen Kharkongor President Seng Samla Shnong Lum Nongthymmai nalor kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongshong shnong. La sakhi ïa ka jinglehkmen kaba iphuh phieng bha da ka jingshim bynta ki khun samla ban pyni ïa ki sap, shad bad rwai kum ka dak ban ai burom ïa u Bah Sosthenes Sohtun uba dei u nongshong shnong ka Lum Nongthymmai Byrnihat. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Bah Sosthenes Sohtun u la ai khublei kyrpang ïa ki nongïalam shnong ka Lum Nongthymmai bad ki nongshong shnong hi baroh kiba la pynlong ïa ka program ban leh burom ïa u da kaba ai khublei kyrpang ruh halor ka jingkyrshan kaba radbah ba ki la ai ban pynjop ïa u kum u MDC bad u la kular ruh ban pynurlong ïa ki thong kiba u la khlei paidbah na ka bynta ka bit ka biang bad ka roi ka par jong ka constituency hi baroh kawei. Ka wan sha ka dong ka shnong ka jong ngi kaba nyngkong duh bad ka Jirang Constituency baroh kawei. Kumba ngi la ju kren, la ju ïathuh khana ba ngi ïoh uto Mawlynnai ha ngi ïoh. Shem ha ka dong, ha ka dong Shem. Ha Lum Nongthymmai ïa, ha Lum Nongthymmai ngi ïoh. Te ka mut shong mynta ka kyntien kaba shai bha. Teng teng haba nga shong nga leh kai. Ka mut shong ïa phi nga bat ïa ka kynja kam seng bhalang. Haba nga ïa shong kai ki paralok nga shem ïa ki lynti lada nga leit shapoh kynja Umroi lane Umsning lane kino kino kynja program. Don kiba ïathuh khana ïa ki ong. Are ngi wan shapoh Byrni ka Jirang Constituency tang ma kylla. Hato ki por ha ka por kaba mynshuwa ki ong. Ba ka Jirang Constituency kaba mynshuwa ngi ïohi ba ong ba ki lynti. Lada ngi peit shane ngin ïaid sha ki kynja lynti ba nong noh sha ki dong lane ki shnong lane sha ki lynti ba ngi ong ngi ruh sha ki lynti Jirang Patharkhmah. Ngim i ka development eh. Hynrei ynda ngi shem mynta pat ba ka kylla. Ki ong ba lada une u MLA jong phi, lada ma phi phin support, lada ma phi phin ym lah ban ïatylli lang, ka mut kin shah kynnoh ba phi dang dei ki bieit kiba sah dum, phi dang dei kiba sah dien. Lada kumne u candidate ba phi ïoh mynta, ïa u phi dei ban ïa don ha syndah, ban ïa kdup, ban ïa piam, ban sakhi lang ha kano kano ka bynta. Ngi ngim tang ngi leit bun kiwei ki shnong, ngi leit Shillong ki ong na, al wan ki bhoi, leit Dawki ki ong wan ki bhoi, leit Shillong wan ki bhoi. Namar balei sha kata balei ngi sah ba bhoi, ho ngi dei kita ki ba bun ki paid ba don shabar ngi sah ba bhoi, ngi khang ki pun ba bhoi, leit sha ki bhoi. Ngi leit ki ong wan ki bhoi, ki bhoi. Nongmihkhmat jong ngi, mo, kiba ngi, namar ba ngi don shisha kata ka mynsiem kaba sliang kaba thrang ïa ka ban rah ïa i MLA jong ngi ba ngi ïoh ban buh pat ha i ïa kata ka lyngkor sa kawei na ka ha une u snem 2025 kum MDC. La long shisha kane ka lyngkor ba in bat ha kyrpeng. Te kata ngi kum ki paidbah ngi la ai ïa kata ka jingkyrshan ka kti ka biang ka kti ka mon ka jong ngi ba ngi ba i dei ba ngin ïoh ïa i Bah Deng kum MDC jong ngi mo. Te ba ngi la ïoh kum ka jingthmu jong ngi. Te ba kumjuh kumba i samla rangbah i la kren ba ngi la ïoh shisha ïa i Mawlynnai ha kane ka shnong jong ngi. Ka shnong jong ngi ka long kaba rit haduh katta katta. Te la i hangne la ïa mih lut baroh ki nongpait jong shnong peit ïa don tang hangne. Hynrei katba nga dang shong te nga la don kata ka jingïaleh naduh ba ki la kren ïa nga, nga sngew kum kata ka dohkha kaba khih ha pung mo. Kumno ngan kren nga ka briew bym nang pat kren. Ngam nang. Te nga la pyrshang shuh shuh te ym don ba pdiang te ka dei por ban sngew ei nga pat map. Te namar kata te nga sngewtynnat ba ngi la ïoh ïa i MDC ba thymmai jong ngi ha kane ka shnong jong ngi ba rit. Bad lada nga phai ha ka khyndiat mo, wat shu, lada nga phai ha ka ktien ka jong U Blei mo, u khyllung Jisu mo, u khyllung Jisu ha ka shnong Bethlehem kaba rit mo, kaba ym poi pyrkhat. Te ma ngi ruh hangne Nongthymmai ngim poi pyrkhat ba ngin ïoh ïa i MLA bad ha kajuh ka por ngin ïoh MDC. Te namar kata ngi dap da ka jingkmen kaba khraw. Uba la saiñdur ïa ka longri ïing ka jong ngi baroh iwei pa iwei. Bad khamtam na ka liang jong nga, kaba ngam don kyntien da kumwei pat ba ngan kren, ngam don kyntien da kumwei pat ba ngan pynpaw ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba u la ai, kaba u la saiñdur kumno ba ngin ïaid ha kane ka bynta ba ngan shim ïa kane ka lyngkor kum u nongmihkhmat jong ka Jirang constituency kaba ïeit ka jong ngi. Ngi la ïaid lynti ha kiba bun ki jingeh ki jingïaleh. Tang ba nga ju kren beit na ka por sha ka por, nga ju pynsngew sha ki nongïalam, sha ki paidbah. Nga ju pynpaw ïa ki kyntien kiba nga kwah hi ruh ban pynpaw mynta ba ngi dei barabor ban practice ïa ka politics kaban tei. Ngim dei ban practice ïa ka politics kaban wanrah ïa kata ka hatred lane ïa ka jingïashun kaba ki ong, ïa ka jingïabishni, ïa ka jingïapihuiñ. Hynrei ngi dei ban ïaleh ïa ka politics kaban tei. Nga ai ïa ka jingïaroh ïa baroh ki political parties kiba la ïaleh ha kane ka election, MDC, naduh ki candidate, i Babu Victor Rani, i nangta i, ngam da kynmaw bha, ki don ba shabar ki, i Bah Ap Kyrmen mo, ki jong ka VPP, nangta u jong ka BJP, u Hemant Timung, Hemanta Timung, nangta Libare jong ka UDP, nangta bad ka NPP ma. Te ngi don san ngut ki candidate. Nga pynpaw ka jingkhublei ïa ki baroh iwei pa iwei ha kaba ngi la ïaid ïa ka, hooid ka la wan don hangne hangtai slip of tongue ba ong ktien nongwei mo. Kata ka jingpyntuid pynthylliej ïa la kum ïa kren bakla, la kum ïa kren tam, ïa la kum pynthut pynmong. Te na ka liang jong nga ïoh nga kum pynthut pynmong ïano ïano ruh, te nga sngew ban pan map ïoh ba ki ïathut namar ka politics ka la kut, ka election ka la kut. Ngim dei shuh ban ïa pyrkhat ïa kata ka election, ngi dei pyrkhat pat kumno ba ngin tei. Dei tang tang song phi ngin hap ban ïaleh ïa ka politics kaba ngin kyntiew mynta. Ngin ïaleh ïa ka politics ba ngin kyntiew mynta. Nangne shakhmat kaei ba ngin leh? Kaei kaba nga kum u MLA, kum u MDC nga hap ban leh nangne shakhmat lyngba ka jingkyrkhu ka jong phi? Te hangne ngi don baroh shi shnong, lah ban don na phi kiba khlem kyrshan ïa nga, wat ju sngewpher. Namar ba ka politics, ka election ka la kut. Hynrei mynta ngi dei ban ïaleh ban ïa ai jingmut lang ha ka shnong ka thaw. Nangta na ka shnong ryngkat bad u MLA, bad u MDC, kumno ba ma ngi ngi lah ban kyntiew pat na ka bynta kane ka shnong ka jong ngi. Namar ngi donkam ïa ka shnong ka jong ngi ba ka long ka shnong kaba don ha ka jingïatylli. Nga kum u MLA bad u MDC, ka kamram ka jong nga ka dei na bynta baroh ki paidbah jong ka constituency. Ka kamram ka jong nga ka dei na ka bynta ki shnong kiba don ha ka constituency ka jong ngi baroh kawei. Kawei pa kawei ka shnong kaba don ha ka constituency ka jong ngi. Kata ka dei ka kamram ka jong nga kaba nga hap ban peit ban khmih. MeghalayaPost.news.